Ke kitab jing penpau kalenong kapasau hadin kini ki ru ngala khmi te khmi ka jing khang ya kabala pli habneng baga takaktin sawa ka baningkong ya ka banglayo asngeu kum ka turoi kada kren bat nga kada ong to ali kiu shane bat ngan pen I hame ya ki ru ki badai ban jalong hadin kane te kumni ru ngala long hau mun sem para khmi ka khet balabu habneng bat halor kata ka khet don away bashong teu tau bashong ula long habakmi kumu mau jasper baru sardios bat ula don u simpling baro saudong kata ka khet ubakum mau emerald haba pet yo bat baro saudong kata ka khet kila don arpho sautli ki khet bat halor ki khet ngalayo I arpho saungut ki temen basan ki bashong ki balakup haki jankup bali bat halor ki kli jongki ki pansngat ksiar bat nakataka khet ki mi no ki leili bat ki jing sawa bat ki perthat bat ladan nyau ki syarak ting bat hang hakmat kataka khet ki balong kita ki nyau ki men se mo blai bat hakmat kataka khet ru don ka duryau yit komo mauleng bat habdeng kataka khet bat baro saudong kataka khet saw ki jing thawa em ki badap te ki khmat shakmat bat shadien teu tau jing thau baningkong u kumu sing baru tau jing thau ba ar u kumu khun masi baru tau jing thau ba lai uda don ka khmat kumu brio baru tau jing thau ba saw u kum ka pukni ba her bat kita ki saw ki jing thau ba em ki da don uwei pu wei henriu ki thap nyang baro saudong bat shapo ki da dap de ki khmat bat kim yo ka ba shong that men singi bat men miet ki da ong uba khoj utrai ubo belai badan bor baro uta ubala julong bat uta ubalong bat uta uban sawan bat haba kita kijing thau ba em kia ai buram bat kajing penan buram bat kajing ngu hauta uba shong halor kata ka khet hauta uba em shagi bam chukut kita ki arpho saungut ki temen basan kia hab dem hakmat uta uba shong halor kata ka khet bat ki yamani ya uta uba em shagi bam chukut bat kia bread ikiti pansngat jongki hakmat kataka khet kida ong melong badai atrai bado blai jongi pan pediang ya kataka buram bat ya kataka jing pendan buram bat ya kataka bor naba mela thawa me ki baro bat namar kata ka mon jong me ki along bat la thaw yaki